Kini kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilusitas im kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor rai ka sarkar Meghalaya ban plebyang no ya ka yodo na do ka arpa war tarik mentau benai ban arpa khandai tarik ban ya ki yo ba ple sisin sitayo Mshim ngat jingpang COVID-19 uri rangba ban Ribhoi District kumbala penbena menshwa ong Director Health Services Dr. Amanwar But arpawut kishipai India kila syaksiat yap ha kejingele persya ya kishipai China ha Galwan Valley ka bahaladak. U Deputy Chief Minister ka Meghalaya uba Plastun Tinsong, u Menteri Katanat ka Koit ka Kya uba AL Hek, u District Health Officer Dr. Amanwar u CM ka Hima Malim, ki dukhat ka KHEDC, ki nong tray Katanat ka Koit ka Kya, bat ki sang nong kayi kila leit pet ya ka yodo minhnin ka sngi, hadien balakang lajan lai benai na do pasdang ka jingkang dam. La penlong ke jinglet jengok leit pet ya ka yodo hadin balayo e ke jingkar pat na ki babun ki liang ban sya ban pleno ka to ka ni ki benta jongka bat namar ba ka yodo ka hap apo ka jingpet jongka KHEDC bat us em ka Hima Malim kini ru kila menjur ban pleno ya ki kato ka ni ki benta jong ka yodo Hau kerbo balapha do menteri rangba Konrad Kesangma nin minmet laong ba ka sarkar kala rai ban plebyang no ya ka yodo na do ka arpho artarik menta ubnai jelew arhajar arpho ha ka ban ple laipho hadu laipho lai na ka shispa ki dukan bat kini kin ya katkum ka pali ki yo bajulong shisen sitayo kin plebyang na do ka arpho khandai tarik menta ubnai lak no ki yo khaput ki badan ha khaput bat ka Bangladesh bat ha khaput bat ki weipat ki jella Uriu rangba uban Ribhoi District jong ka Meghalaya ya ubala penbena menshua ba ulayo ek jingpang COVID-19 henrei shimla long satya kumta hadien beki test ki pin I ba umdon ya kini ki jingpang layatu Director ke Health Services Dr. Amanwar hakinong to kubor hennin minmin kat ki test baro ki blaya kendo yo rangba ru kimdon ya kinyang jingpang Ha Meghalaya namar kata ke jingdon jeng kibri ki bayo e ke jingpang kalong baro South Laingun kat South Li ki dei ki active case ki balakot kilong arpo prangun ban iwei ban ibala khatno ka sokar pedeng kala betha I ki jella bat Union Territory bakin shim ban pendon kami ki jaka ajing sumar jeng ki riu shiman kanang ban la ban penbun ye ki jaka thia bat ke jing ajing sumar ye ki nongpang Katanat ka koit ka kya jong ka sokar pedeng kala ong bala betharu ye ki jella bakin dapet bha baka ken ka dia hakaliang ka pisa tangka na ka benta ka jing sumar bakila ai ka dai ban long ka bakhoi basuba katu ka ni ki jella kum ka Odisha Tamil Nadu Maharashtra Gujarat Uttar Pradesh Rajasthan, Telangana, Karnataka, bat Madhya Pradesh, kila sedang banyak trelang bat kijaka ajing sumar jong ki reshimet, bat kila shim ye ki jing tek kulan, ban siu ye ki hakador ke babin, bat ban penbiang ru ye ki jing sumar badon kambaro, na ka benta ki briu, bayo pang COVID-19. Katanat ka koit ka kya kala ong bakari kala ban test, lai lak tali ki nung muna hakashisngi, kat haduk menta ki test baladep ban le, Kila jan poi Henry Paulak tali bat hapo ki arpo saw kanta balala la dep bantes san pau saw hajar khandai spa lai pau san tali kinomuna Menteri Katanat Food Civil Supplies and Consumer Affairs ka Meghalaya u James K Sangma ulale jungok kendit yak Office Directorate jong Katanat banyak kendo markhamat bat kinong tray bat ban ai kublai ru yaki na marka jingno senyang jongki ha ka jiya kun yak klam COVID-19 usangma ulong Baki nong tray jong katanat kila tray shitam bha kum kinong ya rap bha khamat ha ka jiya kun ya ka COVID-19 bat ki da pentik na ru ba ka jella ka dapura ha ka bam ka di ulai ro ya ka jingla jong ki ban kenjo hadu khandai pausan na ka shispa ka record ha ka ri ha ka jing penon kam ya ki marbam bat shispa na ka shispa ha ka basai ya ki marbam na ki kudam Menteri ulai ro ru yo senyang bat jeng kershan jong ka Food Corporation of India FCI bat ya ki bahayi jong kinong tray katanat Ha ka jing persang banyale persa ya ka jing pang coronavirus ka jing shem mi ki kor ki bor ban sindret dawai kalong ka wei na ki lat bakong san jong ka India ha ka banyada na ka jing yabet uknyang jing pang Kini ki kor ki bor bala tip kum ki disinfectant tunnel ken penstet ek rukom sindret dawai khamtam ha ki jaka ba rung shibun ki brio kum ha ki jaka mane blai ki jaka pule ki hospital bat ki wede
Kene karukom kalong kabamentoi bha namar haba ubri uyat lang ba jongka la sunret ikidawai habaro shiranyeng kamet jong ubri na baro kilyang bat kumta baro kawe kamet kayo ya kadawai bala sunret ya kanika kor sunret dawai la shna da kajis noktilang jong ki scientist ki doctor ba ki nungtrai karkhana ba kenthop ya uhirak Ranjan Das unur Islam bat sasanka barwa na Royal Global University Guwahati u Dr. Dinesh Bhatia na North Eastern Hill University Nehu Shillong u Dr. Kalyan Kumar Das na Assam Engineering College but u Professor Animesh Mishra John Kenegrims Shillong Kenegade All India Radio Shillong kabon lam shapi yakukubor Arphongut kishipai jong ke India ke shapnyap ha ke jile bashir ke but kishipai jong ke China ha Galwan Valley ke badon shapang lam mi jong ke Ladakh ha ke mit lasing play ki kubo sarkar ki thu ba ke China ru ke lamat ke ju ke jingdu ke ne ke long ke weipat ne ke jile ke bashir ke ya pedeng ki atli ki ri hadin ke jile ke balaja ha ke snem shachar khanda spa andrew poinyo ha nathula ha ke ba ke India ke ladu kumba praphangut kishipai kat ba ke China pat ke ladu palat les pangut kishipai jongka Menteri Rang Badu Narendra Modi ula khot jialang ya Menteri Yarari Rajnath Singh bat Menteri Korbari u Amit Shah banya perkhat halo ke jinglong jingman hakane ke jaka Katanat Tribal Affairs jong ke sokar pedeng rengkat ke jingas nok tilang bat ke Facebook dangshan kala pelat pan pentrikam ya ke ke program leng baki ko digital ke belatip kum ke goal ni going online as leaders na ke benta banyalam hikai bat aiman sim ke samla reudom jong kari ki phan bakong san jong ke program ki long ban ajing nang jing tip ki biadai bat ki ko digital ban pentibet ki but ki sap ubri udon ban ajing hikai ban long noyalam bat ban seng ya ki kam la jong ke program kat mu ban ajing hikai ya kumbasan hajar ngut ki samla reulom na ki chai ban riu ba phe da ke jirap jong ki ar hajar sanspa ngut ki riu shampang ki bana kalyang ka karkhana ki but thau ki kam san pathai ki kam la jong bat ki wei Kisamla ke belasajit banyo jing hikai lang bakane ke program kinyo ke ke smartphone ke badon bat ke internet na ke benta shisnem bat ki kot ban pule kene ke program ke de na ke benta khandai banai ha ke be dai bat kene la khot application na ke benta ki nong hikai bat nong sha hikai bat ke tarik ba khadu ban pedang ki application ke dai ke khat sau tarik unai tung ar hajar arpho na ke benta ki jing tip ba banya pet na ke portal goal.tribal.gov.in Barok ke mos ki padon Hadimapur bat Kohima ken khang hadu kalai phutarik mentau benai ya ken ni karai la shimma ke jialang bala penlong da ke Muslim Council Dimapur lem bat barok khandai tali ki jama masjid bat katu ka ni ki Panjagana Masjid da ke jin so thu jingmut bat ke Kohima Jama Masjid layatu working president ke Muslim Council Dimapur U.A. Rahman ha ke jingtho bala penlai Rahman ulong bala shim ke nikarai khanang banyarap lem ke sarkar ha ke jia kun persha ya ka klam COVID-19 ko wei pat ke jia lang banyakren halo ke jing ple biang ye ki mos hadin kalai photarik menta ubnai ansapen long hadin kataru kat kum ke jing long jing man jong ka klam COVID-19 Ka sarkar Manipur ka lakantu ya ka sarkar pedeng bakan pensange ke jingwan jinglait jong ki ling suin kit brio sha Imphal nadu ka khat pratarik hadu arpo pratarik menta ubnai khanang ban la ban test ya ki brio badang sa baro ki bom pat la ban le ki test bat ban penduna ke jing khamnya ha ki quarantine center Hakashithi bala pha do chief secretary ke janla J Suresh Babu shak Usha Padhi kabadai ke joint secretary jongkatnat civil aviation ulong bakasarkar janla ka kwa ban pensange ya ke jingwan jongkiling sun kit brio bat kentu ya katnat bakan pinmi ya ke jing betha badon kam hakabe dai bat kani kidang don sakum bakat san hajar ngut ki brio ki bompat shimla yo ban phates ula banram Kato kani ko khubor kalakot ke blawan chapina ko All India Radio Shillong hakapo prabajeng in so bakadeli station nakapanta ki khubor kani kadai ko All India Radio Shillong